Iaroh ya try yang so pai pisa shisin chikanika channel temata kasi in pen ka Jingrwai Iaroh kamari ru kalaong kadot no jonga kapan kraw yo try wat kamen siam jonga kashat kamen ha ublay unong penim jonga naba ulakmi ha ka jinglong rangli ka shakri jong u naba hakmi nadu menta ki pateng benriu baro kin khot ka basuk yanga namar uta ubadon bor ulale ki jing phala yanga bat ka ba khoi ka kerteng jong u bat ka jing isn ei jong u pateng la pateng benriu ha kita ki basep ting ya u upen i ya ka bor ba da ka sangti jong u upen sakama ya ki basarong bat ka jing mut ka do no jong ki upen hiar ya ki ba kraw bor na ki ket bat ukan tiu ya ki barangli ya ki batangan upendam da ki babha ya ki barius pa te upha no suda ushan bor ya u Israel ushakri jong u wa unyo kan mau ya ka jing isin ei kumbala ya tu agi kapa jongi ya u Abraham bat ya u sambai jong u hala karta kameri te kalasa kumbalai benai berkabat kalalit no shalaying ai ngoi utrai play in kurkoi pilang bakani ketien ke jong u ko play shibuan